Shubor nakaslem jong unongsan hima. Menteri Rangba Kejela Ukonrat ke Sangma hakahanyo trik ujembang arhaja apusan ula ai kejingkula ria ka kenhun kinong yelam shnong kinong yelam hima jong kathan kabaha papo kamau senram constituency ha kejinglam khamat uba Alvin ke Saukme UMDC kamau senram constituency halor ki artli kimat baka kenhun kadawa na ka sorkar ya ka jingpin betpen biang ya ka surok na wailoi shabalat bat ka jingkin tiu kardan ya ka civil subdivision. Kini ki artli ki mat kim deshu ki phangye kren ki badang thamai hindai ki balaju ya kren na kapor shakapor haba kren chikila pathai kubor uba Alvin ulaong baka sorkar jilla kalapinyo mang tingka na ka World Bank bad ula kentu ya kinong kit kam shnong ki bor shnong ban ai kelu min CM ya ki jaka namar kanum dan ka jingsiu bailot san khendo na ka project na surok ha ka bayade ba kajing dawa kentiu kardan ka civil subdivision ulaong baka mausenram CNRD block kadai kabala rimtam ha ka jilla bat kadon kambha banwanra ya ka jing sanchar ka sorkar shajan ki padba ulaong bakila bun ki jing pinsngo da ki seng bhalang kinong yelam shnong bat ki wei ki bayadan benta bat kani kadai ka wei ka jing angnut ka bala slem ka ba ki padba ka than ki kwa ban utlong no nakalyang upaim ki NCM usim ka hima bhowal ulaong bakum ki bor penya hima bat kinong yelam shnong ki khmi lenti ba ka jing yelam uba Alvin kini kimat ekren kin urlong bat long ka jingkar khu ya ki pat ba ka than congratulations bon so ep bat team jongki te asukwa ban ong ba nakalian ka jonga ku local MDC jong ka mosam constituency na wan hang ni rikat lang bat ki nong sanchar hima katu kat ne rikat bat ki ramba shnong katu kat ne bat ki riurong ba jong ka dong ka than hi bro ko ya kabang iwan ban ai sakoi ka official shithi shu chief minister ya ban penkan mau biang u ka bai dei but artli gi benta ya kaba kani ki long pending issue jong ka mosram constituency ka banikong kadai ka surok kabadang sa na poweloi shuru shapo balat ya kani ka surok shisha na i baka dongkap naman ta ka dongkat thain hoy ni sokmen na klem jong ka sarkar ba ki la pensiang ki la sanction hado hapo thain beloi bat kala erap shisha nam ta ki paipa jong ka dongkat thain handre napo weloi sharum tete hado hapo thain balat dangar shisha ki paipa ki mat shisha ka jinge khamtam ha kapang ka shitom khamtam ha kaban kit ya ki tiar kitar ki jongki ki marep ki jongki bat ki we te ngai ba kani sha kani ka lifeline nam kani so kani ka lifeline namanta ki paipa jong ko mosram constituency te na sokmen ba na kalyang jong ku chief minister ka response u kalong very very positive but ni community ba kani ka surok kinla ban sanction no hakini si ban wan but ni suthu ru ba hadin bangiyo ban ya discuss ba ni suthu ba kidon ki jaka ba let's say kandon ka problem khendiat haga bede bat ka land compensation ne khendiat bat ka banyo jaka banyo ka size jong ka intermediate land henry hagni ka por na kwa ban kerpat ya ki paiba jong ka mosram constituency na kwa ban kerpat ki ramba snong ya ki SAM ki sodaru baginya trade ringkat lang bat ka sarkar namar ba kani ka project bla sanction na ka World Bank bat ha ka World Bank hi kam don kanu ka ban ong ba bakin ai ya ka land compensation bakin siu ya ki try jaka te kadai tang ba pinda ai mon smubha te nga kerpat ya ki try jaka nga kerpat ya ki ramba snong bat ya ki SAM ki sodar baginya trade ringkat lang bat ki try jaka ru unju bagin trade ringkat lang bat ka sarkar khanang ba kani ka jing angnot jong ki pai ba jong ka mosram kursi bagin yo e ka ka intermediate lane yin yo no ha kani ka jing sanction ling ba ka World Bank ka mata bat ka benta ka baar bangi ya kendu chief minister kani ka por kadai namanta ka civil subdivision smosi ban ong ba ka mosram kadai ka block ka barimtam hapo kani ka jila Meghalaya ka chungi handrai hadu mata ngimparla ban penkentiu sha ka civil subdivision te ha ka badai bat kaniru smutrat ba nakaleng jugu ulong positive u ai yengi ka positive assurance nakaleng jugu ba dakumno ru mauru dalade uang ba kalade kapor ya kamu selamat penkentiu no
nak blok sa civil subdivision te ngi shania hakajing elam ke jungu ngi shania hakajing I jengai ku chief minister jongka jela ke jungi but ngam artatien ba hakane ke sarkar ke pemerintah ka Mosram blok nginyo ban penkentiu no sa civil subdivision. Ini kan sebagai surat untuk wilayah balak kan nggak stretch terway ini surat kan stretch gitu. Ngatrai more or less dengan bakla kanlong kumba 50 to 60 kilometers. Kalau awal bank terwa ban mang. Fi exact amount ngam pala ban batai nomor bakim padap ke DPR. Di nomor pi ka kani ka DPR kita fikre mata de exact amount ngamla ban batai lupai fi hangne handri nga ka ngasutu ba haba nakalian jo government ka alam committed te I kamar long katno amount ru handri ya kani ka surok kumalong mata nginyo be nakalian jo ka sarkar. Kemudian berkini di Jawa upgrade ka Mosram blok Mosram civil subdivision kiri Jawa Kamslam. Kala Saya Kamslam. sepa hadu ba kita ni NGOs kita lebih cepat ban HT tu. Ha. Kita ke ba pidan ban hadu kan solong positif ban yo ini ke jang nut ba. Mo ang pi jisha hakani ka por sisa nga ai kublay ya ki NGOs ki bala nakapor sa kapor sisa kila yami kila ya one bani kren kila ki namanta kani ka civil subdivision ki reurang ba jong kadong than ki association ki bopher ki nakapor sa kapor ki mi khamat ban dawa ya kani ki jurung ka hawat hakani ka por ngasngo kum unong mi khamat jong ka Mosram konstitusi nakaleng ka jongaru ngasngo ba ngadi ban mi khamat ban banlet bandawa naka sarkar namar ba kani ki isu kam isu ka bathmai mga wanra mga mentaru hendai kani ki isu ka balasla hendai ka semua kumunong mi khamat ngadi ban sim ya kata ka lingkor ban mi se khamat khanang bangan let ban pensno ya ka jinokam jo ba jo ka Mosram konstitusi. Ini kan ka por siya mo tu her benta jo bi ki marga dega konstitusi ki mix ke population. Bo ki benta ba gode surat ko border area kalau lu surat tu. Hapos pindape hapo Mosram konstitusi menta ko malong menta ka surat ko bhatam ke depo border area namar ka kadiro kadi ha kajing kular ju chief minister but ya kani la pendap pinda ya inti menta nadu napo dangar sus porinku ka surat kadi ka bhatam hapo Mosram konstitusi di hapo border area. Jadi bici kedua si bawa buat di MDC. Habis keren kedua yang menjelang bak kai ke baki yo punya keren kai ke cukup sewa gitu. तो नकलें जो ये इकली नो संचार कि बाहर आप तो कम उसना प्रसंग इसको पूरा यही बालबेन इबाला डीसी जोंगी इबाला खत यंगी बाल या डर लांग हाकने का जिंगले कंडू जोंगी चीफ मिनिस्टर बट कुम के नो संचार की इसको पूरा यही बाइला शिमख्या या किन्हीं की इशू की बा लोग की इशू की बा डन काम ना कमंता की पचबा नुसों सिनों जोंग का हिमा की जोंगी हमारा हंग तींगी डन बुंतली की हिमा कि मंता ngami kemat naga benta jong ki hima ki babun hapo tu ka Mosram babun ki mla mat ndai ki don ya gaju kasur ba haba kinomi khat tu ki chim ya kanu ka issue ka don kam ni ai ka ji tai lang bat ki namar galong ka ji ker ku ya Itu kan dikira apa kai nomor ba. Isu tu ba kecaka ka dik berkam ha ba sila surat. Kumpul ko ay mesti mo ka kamdan ka sa position ko ba. Itu kan ya dikira ya kata apa ka dik kecaka la apa ban yo kan ta ban. pi nakalang jungi ki no sensar nila ju experience ki bokum kini namar ki pajba jungi hang thi ki bri ki pajba ki bom suthu ya ka jibin toy ya ki development ki ban ti nakalang jungi ru nila kular kamar chief minister namar kumbal ong ba albin ba kamdon kanu kalan compensation ndai ngini le kat bala ban persuthu i ki trai jaka ki masya akta makin ai kluit namar kani kanu jikir ku ya kanong bari mathai te bat ko ipat ni su kumen shibun ru ba kumam ba albin meneba ya ka civil subdivision namara po kamo sarap ko singi don sispa sa punyo lan sispa san hopefully kishno te kajingwan juga civil subdivision selese kalong ka ba kajing ko yingi ki panba namar ki bun kinong kendong sa manwan si shillong ke iskasil district layar te kajing yo ya ka Mosram civil subdivision lese kalalong 100% ngla bano habangi yo nya shong lang peru chief minister te kajingwan hangi tungi hangni lese kalalong kajing ko kajing yala biba albin ni belum mesti